Ki nongrep piskot jong ka thaiñ Shiliang Um mynta ka kynti ruh ki don hapdeng jong ka jingnoh mynsiem namar katba nang rep katta nang syrnep. Khamtam eh ha ka liang ka rep ïa u biskot uba long u mar rep uba ïaid ïew bha ha ki aïom ba sdang ban kheit. Hynrei ynda la katto katne taïew pat ka dor ka la hiar noh. Katkum ka jingïathuh ki nongrep piskot jong ka thaiñ Shiliang Um na ki shnong Mawthawpdah, Laitlawsnai, Rangkhiew, Pynden Mawramhah, Mawsaw bad kiwei kiwei de ki shnong kiba hap ha ka thaiñ Sngi Mawleng ki la ong ba ka long kaei kaei kaba sngewtha mula ha kawei ka liang. Namar ka dor jong u piskot naduh ba sdang ban kheit ka long ha ka dor kaba rem bha bad hadien katto katne taïew pat ka dor ka la hiar kynsan, kata na ka 30 tyngka sha ka 9 tyngka shi kilo. Kane ka long shisha ka kam kaba pynnoh mynsiem bad kaba pynduh jingkyrmen shikatdei namar bunsien ki ju lap ba u mar rep u duna, ka jingdawa ka bun, pynban ka dor pat ka rit. Kumta da ei kin pynbiang ïa ki jingdonkam ha ïing ha sem, ong ki nongrep. Ki la ïathuh ruh ba une u snem u dei u snem uba jur bha u slap ba ki jingthung ki la shah pynjot ha ki bor mariang. Hynrei haba phai sha ka jingpynïaid ïew pat ka long kumjuh. Kumta ka la long kaei kaei kaba pynduh mynsiem ban bteng ïa kane ka kam, hynrei wat la katta ruh kumba ki la im jakpoh baroh shi katta kim banse ban thom ïa ka jingeh la ka long ha kano kano ka bynta ruh ban pynbit pynbiang na ka bynta ka jingdonkam ha ïing ha sem, naduh ki bai khaw, bai skul bad kiwei kiwei de ki jingdonkam. U Bah Ferdinand Lyngkhoi, uwei na ki nongrep piskot, haba kren ha u nongthoh khubor u la ong hadien ka jingïohsngew ïa ka jingud jingnam jong ki paidbah jong ka thaiñ ha kaba ïadei bad ka dor ka mur, kim banse ban phah khubor sha ki bor kiba dei peit bad kumjuh ruh ban pynsngew sha ki shkor jong ka sorkar bad kumjuh sha u Myntri ba dei peit ïa ka kam rep kam riang u Bah Banteidor Lyngdoh ba ma u un tuklar lem ha kane ka bynta khnang ba kan long ka jingïarap na ka bynta ki paidbah nongrep. Ïa, na ka liang jong ngi ki nongrep katba ngi ïakynduh ha kane ka shnong thaw baroh ngi kyrpad da kaba burom ba sbun eh ïa u Minister ba ïeit eh jong ngi, u Sir Banteidor, ba u dei ban ïarap lem ban pynpeit ïa lem ïa ka ïew ka hat ka jong ngi khnang ba u biskot jong ngi ngi ïoh ban die ha ka dor kaba biang. Bad namar lyngba une u biskot kaba ngi ngi ïa im ja im jhur, ngi phah skul phah ki thied ki jaiñ ki nep lyngba une u biskot. Kaba mut ba ngi kyrpad ïa u ba u dei ban ïarap lem namar ba u biskot u ai jingmyntoi haduh katta katta ki longïing longsem, khamtam ki longïing longsem kiba duk, kiba kibym ïoh, kibym kot, ki dei ki nongrep kiba im tang ha u biskot. Wat baroh kawei ka kper ki pyndap tang u biskot, kim thung shuh wat u riew hadem ïa u phan namar ba ka jingmyntoi ka dei u biskot. Hynrei mynta pat de ka jingdon kaba khraw haduh katta katta namar dei na kane ka bor jong ka mariang kaba pynjot haduh katta katta, pynjlop noh ïa u biskot. Te kyrpad da ka burom ba mynta ka dor kaba la duna te ngi kyrpad lem ba ki briew kiba dei peit ïa ka ïew ka hat ba kin ïarap lem ïa ngi khnang ba ngin ïoh ban ïarap lem ïa ka ïing ka sem, ban pynheh pynsan ïa ka ïing ka sem kumba dawa ka por na ka bynta jong ngi. Biskot baroh shi snem ngi im ha, khamtam ha ka rep, naduh ka ri jingri ba bun ha ka dong Shiliang Um jong ngi shane ki pyndap, ki sniang khun, ki sniang bam doh. Ka dei na ka bynta jong ngi shane Shiliang Um. Ban kit ban bah ïa kane ruh donkam ïa ki kali kiba kham tad dor khnang ban pynpoi suk ïa u mar sha ïew khnang ba u nongrep lane uba ri jingri u kham ïoh jingmyntoi lada ka dor ka kit ka bah, khamtam ïa kali ka duna dor, ngi ïoh kali ba kham duna dor. Bad ha ka por jong u kba ruh, por jong u phan, bad shibun ka sboh, wat ka sboh ïeit masi, ka sboh ïeit sniang, haba kit na kper ban rah sha ki lyngkha, ki donkam ïa kali ba kham tad dor khnang ban ïoh jingmyntoi ha ka ïing ka sem, ban seh khuid shibun noh lada ngi wad ka kali private kumba 5 kilometer ki la shim 300 tyngka. Lada ngi ïoh kane kali ba ïarap ei ka sorkar, kaba mut ngi hap ïarap lem ngi para nongrep, ka mut poi tang 100 tyngka. Te nga sngewkmen haduh katta katta ba na ka liang ki paidbah ki kyrpad ïa nga ba nga dei ban, la kumno kumno dei ban apply, ngin sa ïarap lem ïa phi ban ïa support lem wat ïa kine ki kali lane lada ïoh ngi ai ka jingïarap ka jingkyrshan na ka bynta jong phi, ki ong. Hynrei ngi la kumno ma, namar ka sorkar hi ka jied, ka sorkar hi ka peit ïa ka bha ka miat jong ngi ki nongrep. Lada ka jied bakla kaba mut ngi ki la duh nong, lada ka jied kaba bha tam ngi ïoh nong, ngi ai ka jingïaroh kaba khraw tam ïa ka sorkar kaba leh bha na ka bynta jong ngi. Peit mynta u biskot ha kine ki bnai, ha kine ki taïew ba la dep, ngi kheit na ka lyngkha kaba 1 hektar, 1 akar, ngi ïoh kumba 50 kilo, 60 kilo, mynta ngi la ïoh kumba 150 kilo namar ba ka bneng ka la ailad. Ngi ïa sumar sukher ïa u biskot kumba ngi sumar sukher ïa ka sniang ïa ka syiar, ngi ai bam man ka por. Ïa u biskot ruh ngi ai bam arsien laisien shi taïew ka sboh kaba pynplung ïa u biskot. Te ngi sngewkmen haduh katta katta lyngba ka jingïarap jong sorkar ban peit lem ïa ngi ki nongrep. Peit ruh ïa ka ïew ba u biskot jong ngi un ïaid bha ha ka ïew ka hat jong ngi u nongrep. Ba ngi ïoh jingtip napoh office jong ka ITIM napoh Shillong, haba nga leit ïakynduh bad ki nongpynïaid ki ong ba kam don shuh kane ka kali ITIM. Namar ba ngam tip na kaei ka daw kim batai shai ha kano rukom, namar ki ong ba ka la duh noh. Te nga lade nga la dep kyrpad ïa u officer nangta napoh ITIM ba la kumno kumno ne ban buh mo ka jaka jong ngi, namar ba shibun ha kine ki snem ba la dep ngi ïoh ka jingïarap, ki paidbah ki ïoh shibun ki jingïarap na ka bynta jong kane ka kali. Te ngam tip na kaei ka daw ba kane ka ITIM ka pynduh noh ïa kane ka kali ha kane ka jaka jong ngi. Katkum ka jinglap jong nga bad katkum ka jingkylli jong nga ha kine ki nongthied ïa une u mar, ki ong ba ha kine ki taïew ba la dep ka mut ba ka demand ka don, hynrei u mar um don. Kumta ka kiew ka dor. Hynrei mynta u mar u la kham bun, ka jingdemand ka la kham duna, kumta ka dor ka la hiar. Na kata ka daw ba balei mo u mar uba ngi thung ngi rep. Mynta kane ka por ba la rang ka bneng la kham sdang ban soh, hynrei ka duna, la sdang duna ka dor, hynrei ha kine ki bnai, ha kine ki taïew ba la dep, ka jingduna jong u soh ka dor ka kham biang. Te ngim lah ban ai jubab namar ba na ka liang jong ka sorkar, na ka liang jong kine nongpynïaid ha ki ïew ki hat ki ong ba haba duna ka dor, la bun ki symbai, ki soh, ba wan ha ïew, haba hit bha ka dor, kaba mut ba ka duna ka jingmih ban poi ha ïew.